Kublai ya pi baro ngadai imarina kashnong trajo ngadai na litera bat ngapriang sungu bahaya pi baro syak ni ke channel jonga litera roots menta ka portion rai kat shabangarit ya kidukan di jur ngayo iya bunjat ki patau kidon ki bahe kidon ki barit ngilaru ban syam ya bun ki rong kum kini ki balie ki bacernam ki rong so ki rong stem bat kum juru ya ki bakle rong ki long ru kadur baper pet kum kini I kum baso artli ki patau haju om dei bat ka rukom tho ru ka itenat bah kat ba kini hang ni ki bali kitab I kum ki sentiu bat kini ki bas tempat kitab I kum ki tupia de pet wat hang ni hasurok ngayo I ka kle patau kani ka pen kan mau yang bangan thiet patau no api ini iba patau ismat bah pleng bansar yeng ngasem jing ba ban jet patau pitep kumba phila ban yo I paki bun jat bah ti ha ka bakat du ngala jet bat thiet dah kini ngan saprasang shet ya kini baro bantip baki danem ke jing ya per ke jing mat uni bali te ithiang pimo utap ikum musentiu bacadien pat utap ikum kabul ya uni hang ni pat namar bau itenat ngala syuthetang man syubokai pi pat udai ru patau bangim la ban bam kum juru uni batap ikum musentiu nadai baduna sentiu em hakaportlang ngatarai ngila mo ban le buke ya tho dauni un kamlong kar pang bah ubuke uni hang nepat ngala thiet om tang ban syubu kai henrei ngan sachet ya u itenat mdei thap ikum kitu pia khlong nabaro ngati ngakam itenat ya uni phi uni pat ithiang bham dei ndapet na kasnap jong ulong rong so long rong sao ngala thie diu khun bat yu khpa ti neng kong ngan prasang shet no da kini phi ki barit pe iskun ale ken ini stang shet no bat ngin sia pit kai kum no ki mat ngan nomod ya ka snap henrai ngan chu slice na kli tang man penlon jing tap kum ni men tapat da kasyamoy ngan kurno ya baro kisieng ki badan hapo jong u bat ya kini kisieng ngan nom bread ni pendeno AP ngan sapen khut ya ki bat sedi pensau ya ki ne grill knang bandup yo bam kai kum babam shana ne popcorn ngan krut de ya uni u balong kum ketupia tang ba ukam ilong kep kep pi ngan shan penret ya kani ka do met jong uni pathau knang mangandub yo shet lang ha kompniang ngan sedi yo piat adu benda jam nang ta ngan thap ya ka do snyang kabala dab odrit lepa lengkot men tapat ngan thap sayo uni pathau ya uni utit bangala dab odrit kum juru usok men kenjur hadien katu kan nipor ngan be sayo somret ushin rai u paprika kamlu bat kiwei de ladang ikwa bat ngan shat pen I katu kan nipor da kini ki pathau hi ki bangala dab ubeng no yakising ngan penlong kiu yaki ban shet ya kajenta pathau jonga ngan shet yakini ki arjat tang bahaswa kata ngahap ban kelan umpniang bat ber mulu knang bakin nom terkong bat klempep ngan pen pernai bat pen babri ya kadur mat jongki de tang ba da umpniang pat ken menta bakila long ready ngan thep ya kani kajenta hapo kini ki pathau bathli kermen makan num duna phimo ban thep habar olai teli
Bat hasya ban tap no ngamdai ban klet ban tep ya ka cheese. Kat banang bun kanang bang. Tina kata kadaw ngan tep shibun. Hasya ban shed ngan tap bahano da kini kijing tap. Kenang bakan numlat jinhaw bat bakan i bah katu kijinta. Ti menta ken ngan tep no yaki. Ha po ka oven. Kumba soft home minute ay. Oh, pet kila i pi kita kipathaw jonga. Kadur mat jong ki kila brown pi i. Kayat kamoh kata kejing pen kelan upnyang hasua ban shed. Ni ngamla apsyo pi ban mat yaki. Ngan sedang mat shua yaw ni ubarit. Ukya pleng. Ngan liat shua ya kene kejing tap. Oh, pet ka cheese kala baha. Upatharu ula jam bah pleng pi. Wat ka snap ro kala jam. Enda peti kala ibang bah day. Tang ba ngam tepat kan mat kumno. Ap nganda mat ngan se thu ya pi mo. Kabang bah. Upathaw kala bang bah ban ba mak kani ka cheese. Kabas ngiam, utit, nang ta kados niang, kia hap leng pi, nadu mentati haka portion rai, ngan shed no bun sien da upathaw pi, namar baka bang bah da shed kumni. Oh, ngan mak sayu tu balong kum ketupia. Tip unbang ni em kum utu barit mentan. Kajinta hapo ti ngatip bakabang. Tang ba tang kawi ngatieng. Baka snap jong ni pathaw kan ni kan jam. Ade kata ka snap ti ka fi. Na kata ka daw long kep na do nengkong. Ngan shubam no tang kajinta ba na po. Tang ba ngan nom ti shu yaw tu balong kum ketupia. Namar ba ue snap. Henry tang kani kejinta ahiti kabang bah. Mentapat ngan shed sayaw ni upathaw wasaw snap. Bat ngan shed rengkat ya u bat ka snap. Ngan numpen le no wat ya kini kisieng ru. Bat pin sayo i baka sok bah ban shed yaki. Hadian bang radap sat ya ko bat nyat penerkiang. Mentapat ngan sapriang ha kani ka tre. Bat ngan grill yaki kumbasan na 4 minute ay. Nila ban bam ka yaki kumbabam syana. Ha ukiu bala te yang kandiat. Ngan tep ya kani ka makon. Nang tangan sendi ya upiat hadu ba unda jem manumala. Nang tangan tep ya kani ki pathaw bat ka snap. Nila dewan ber kamlu bat somrit kat pan biang ka jingmat. Ngan shed pen iya ka bat kani ka shed do. Ha kajo ka por kat ba upathaw nang i. Ngan tep pnyang ha kani kan nasdi. Ngan sdi ya ni ruti balasa ubat bang adab ot lengkot. Ngan te pnyang biang bat ngan sdi ya rensun. Kenang ba kini ki ruti ru kin sma ubi rensun. Menta ba upathaw jangau lai. Ngan karwat no ha kani ka mixer. Bat ko shed kam ni ban bon palat. Henrete kan sa kelas ruah. Ba upathaw ujem ngan kerwait tang kan diat por. Kalabiang kata ka konsistensi. Kung bang akwa. Oh, kali ngalaklet ban sayush ing pathaw barit na ka oven. Don bak pi uklem ingkong. Ngan tep yaki ha kani ka soup. Nang tabat kini de ki ruti. Usla dhania. Bat menta kala long ready ban bam no. Kani ka thap long kum ka sarwa. Tang ba kambun than kum ka sarwa pan. Kabang bah. Ngajusmat ha ban bam ha ka por kriat. Namar ka pensaat ya kamet.
Menta ka kanti ngan chat yu ni upatau ha ka we pat ka rukom ngan kelan shuaya ki da ka umpniang nang tangan beru somret paprika bat usok menken pat ngan klek milai lang ya baro kini bat kamulu pat ngan sa chuber ha shua ban bam yaki ngan pensah priang yaki ha katre ha shua ban grill utap i kum upan sde umdai ngan damat no phi tip unnong kum no uya pher phi na upan ujem bha bat utiang de ngan shet pathau sah kawai pat ka rukom shet bat uni upiat balas die ngan tep ya kani ka dok shan nang tangan ber yau somret bat kamlu ngan sdi ya ka kumba ka to kat ne minit mentapan ngan tep yau nu slapalong mas mabang ngan roda kani ka makon kumba dro mau tho ha ka sled ngan pen priang shi serta hakani katre daw ni upathau ubang adap sendi pensau malu mala nang ta ngan tap sada kani ka sos jong sosau tang ba ka dei ka banga shuthi na dukan namar ngajai tu ophi ban pen kre hadian kata ngan tap sada kani ka sla jong umaida nang ta ngan tenrong halo jong ka shi sertap kani ka dok shan halor kani ka do ngantap sada kani ka bechamel sauce inda peti katap igum ka cream dai ti ngan beteng biang bantap da kani ka slamaida ya kani ngasutien adukan tang ba ngila ban chinahi hayeng ru ngan sertap biang ya kituki ingredient hado banda silai kani ka tray do ngan ber hang ni hajrong da kani ka parmesan cheese bat ngan bek ya ka kumba khatsan ar 4 minute ai menta bakala i te ngan hap damat no phi nak khle lang hang ni upathau ka do usa saw maida ka bechamel sauce usla palong bat ka cheese ni ngam la ab shu ban mat namar wi bang ba tang bang atieng te pun bang na nom bang ne bang ba phi ngatrai ngala ban ba marwei ba ro shi tre tang ba ngan nom le kum ta phi ngan i ban bam lai shai kasngi namar bangga jaitu ban siat phi ban siat jinta pathau khadu au ni upathau bali pet upelun kum kabul ani ngak lampoi perkat bakan shitam ban od yu kat banda depti laklain dok sa bha phi hapa shupet ya ithiang phi uthap i pen ban kum uklong bat kadai kasin ban nengkong banga syat ya uni ha kani ka umpnyang ngan sdi ya upiat hado ba unda kelasa hadien kata ngan thap ya runsun using bat usok menken ngan thap saya ki curry leaf ya ushin rai ka coconut cream nang ta ka sup jong utes meka ngan king bha kena bakan do biak le bha ba ka cream men tapat ngan tep no ya upathau tep shu ni upathau bali unmat kum no mo ngan syat bat kini kisimprong phi namar banga bang bha ban bam simprong ba ngam dei ban bam tang ya ki simprong nringa dei ru ban bam ya ki jhur nakata kadao ngan chet no baru ni usla palong khat du ngan ber shi chamot he kashini ba brown
nang tade arsamot he ka fish sauce bat ngan knyot ya kene ka jang uni so jaw basiteng ti kala dei ka porya nga bangan mat no bat kene ka ja nga kermen bakanya ha bah asma bang bah kajing sisya uni upa thauli udon kajing mat kum upa thaw tang ba thiang pat kum up tu upa thaw basaw ngandang simpor fi bandep kabam ti ngam man se ban ong no bye bye saya Sungsuk Baro bas ngau power klet ban subscribe ha ka channel jonga like tera roots bye bye